Ka FKJGP Sohryngkham Circle ka la pynlong ïa ka jingïalang pynkup burom ïa ki nongshong shnong kiba la noh synñiang ha ki liang kiba pher bapher bad kiba la wanrah ka nam bad ka burom ïa ka shnong. Ki nongshong shnong kiba la shah pynkup burom ki kynthup ïa ki nonghikai, ki doktor, ki nongai dawai Khasi, pulit, nongïalehkai football bad referee. Ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong ha ka 20 tarik Ïaïong ka sngi ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Bristar Mawthoh, President ka FKJGP Mawryngkneng, uba dei ruh u nongpeit ïa ka seng ha ka thaiñ kum u kongsan nalor ki nongïalam bad ki nongkitkam ka Sohryngkham Circle. Ha ka jingkren jong u, u la ai ka jingïaroh ïa ka seng na Sohryngkham kaba la shim khia ban pynlong ïa kane ka program bad u ong ba kum ka shnong bad ka thaiñ ka sngew sarong ba ki don ki riew paw khmat kiba la noh synñiang ym tang ïa ka shnong hynrei ïa ka thaiñ bad ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha ka jingïakren bad u nongai buit advisor ka seng u Bah Ramesh Nongbri u la ong ba ka jingpynkup burom ka dei ïa kiba la noh synñiang ïa ka shnong ha la ki kyrdan kyrdan jong ki kum ki nonghikai, ki doktor, muktiar, ki nongsumar dawai Khasi, ki nongïalehkai, referee nalor kiwei pat. Kum ka shnong ngi sngew sarong ba mih ki riew rangbah bad ki khun samla kiba don ïa ki kyrdan kyrdan bapher bapher kiba la wanrah burom ïa ka shnong bad ka thaiñ baroh kawei, ong u Bah Nongbri. Wat ha kane ka juk ba kyrduh kam, ngim duh jingkyrmen bad ngim duh mynsiem lada ngi pyndonkam ïa la ka sap ka phong ba U Blei u la ai ïa ngi. Bad kaba donkam ka long ka jingminot bad ka jingtrei shitom na lade, bynrap u Bah Nongbri. U la ïathuh ruh ba katei ka jingpynkup burom ka long ban pynshlur ïa kiwei pat ki nongshong shnong ban trei shitom bad ïarap ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad kumjuh ïa ka shnong Sohryngkham na kawei ka por sha kawei pat. Na kine kiba la ïoh khusnam ki kynthup ïa u samla Emboklang Nongkhlaw uba la mih khmat ïa ka India ha ka under 16 bad mynta u ïalehkai na ka Bengaluru B team. U Bah Ricky Marshall Synnah uba la shah jied kum u referee jong ka All India Football Federation, AIFF, nalor u Bah Ïohdiang Khardut u nongsumar Khasi ba lah ban sumar bad pynkoit na ka jingshah buh bseiñ. Sohryngkham Circle, Bah Ramesh Nongbri. Te na ka liang jong ngi ngi pynlehkai kane ka 3 days knockout football tournament. Ka jingthmu jong kane ka long ba ngin pynkup burom ïa ki nongshong shnong jong ki nong Sohryngkham kiba don shibun ki jingnoh synñiang ha ka kam kaba ki trei. Te kum ki nonghikai, ki doktor, te kiba don ha ka jong ka jong kyrdan kum ki navy, kiba ïa mih nyngkong eh na kane ka shnong Sohryngkham, pat don mano mano ma i navy, te kumjuh i professor iba dei hapoh ka physics, department physics, i Bah Kyrshanlang Nongbri ba dei i assistant professor iba nyngkong eh na ka shnong Sohryngkham. Te kum ka shnong bad kiwei kiwei, te kito kiba ngi ai khusnam kumba kito kiba ai dawai Khasi ki la don ka jingnoh synñiang hapoh ka shnong Sohryngkham, khamtam iwei ito ba buh bseiñ. Namar mynta ba ngi kum ki nongrep shibun ngi kynduh ki jingeh ha khlaw, ngi kum dait khñiang kum buh bseiñ. Dei ma i iba la sumar ha baroh kawei ka shnong Sohryngkham. Te kum ka shnong ngi don kata ka jingsngewsarong ïa ka shnong ba ngi mih kum kine ki riew rangbah bad ki khun samla kiba don la ka jong ka jong ka kyrdan ba kin wanrah ïa ka nam ka burom jong ka shnong. Te kumjuh nga don kum uwei na i player football jong ka shnong Sohryngkham iba dei napoh under 16 All India Football Federation iba shim da ka India. Bad kumjuh mynta i lehkai hapoh ka Bengaluru, ka dei na ka shnong Sohryngkham. Te ngi sngewsarong te ngi kum ki nongïalam jong ka seng, ngi jingthmu ka long jong ngi ka long ba wat ha ka pyrthei kyrduh kam mynta ruh ngim dei ban duh mynsiem. Ngi don la ka jong ka jong ka bynta kaba U Blei u la ai ha ngi. Ngi donkam beit ba ngin minot ryngkat bad ka kti bad ka kjat, ryngkat bad ka jabieng ka jingpyrkhat kaba biang ba ngin nang lah ban pynïar shuh ïa ka kam. Ym dei ba ngin shu ap beit tang ïa ka kam sorkar. Kata ka dei kawei. Te bad kaba ar ka long ba ngin pynshlur ïa kiba bun ki nongshong shnong hangne ba ngim dei ban shu ap ban shu kli kti lane ban shu shong ha ïing ba kata ka kam ka la ïoh. Lyngba ine i jingthmu jong ngi barit ba ngi ai ngi ba ban pynkup burom ma ngi khnang ba kan long ka nuksa ïa kiwei. Kiwei ruh kin lah ban leh kumba ki leh kine. Namar ka ktien ka ong haba ma ki ki lah balei nga ngam lah. Ka dei ban don ka. Te namar ka ktien haba don ka mon kata ka don ka lynti. Ka jingthmu jong ngi ka long beit kumta hi ba ngin pynshlur ïa ki nongshong shnong jong ngi ha ki kam kaba ki trei, wat la dei ha ka rep ka riang, wat la dei ha ka kam ïalehkai, wat la dei ha kine kine ki kam kiba pher pher, ba kin trei minot ruh mynsiem. Bad kaba kongsan ka long ba kin ïarap ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ïa ki nongshong shnong jong Sohryngkham, ba kin ïarap ba ka shnong Sohryngkham kan nang paw na kawei ka por sha kawei ka por. Tang itai. Na ka liang jong ka FKJGP ha u snem 2016 ngi la ïoh ban form ban pynmih ïa ka socio economic reform movement. Kata ka long kaban kyrsiew thik kyrsiew diam ban pynkhih ban pynksar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngi donkam ban ïeng halor ki jong ki kjat haba dei bad ki bynta bapher bapher, ka kamai ka kajih, ka rep ka ring bad kiba bun ki bynta bad khamtam ha ka liang ka sport. Bad na ka liang jong ka FKJGP Central Body ngi don la ka jong ka jong ka committee bad ngi don ka committee ba peit kyrpang na ka bynta ban ka jingïalehkai sport bapher bapher. Bad ka don ka committee kaba peit kyrpang na ka bynta ka rep ka ring, ha kaba nga long kum secretary ban peit ïa ka rep ka ring hapoh ka Central Body baroh kawei. Bad ki don ki committee kiba peit na bynta ki jaka jngohkai, ka tourism bad kumta ter ter. Bad ha kane ka por ka long kaba ngi ai khublei kyrpang ïa ka FKJGP Sohryngkham kaba la shim ïa kane ka bynta ban pynkhih pynksar ïa ki khun samla ha kaba ïadei bad ka football. Namar ka football kam dei tang ka ïalehkai tamasa, hynrei ka football ka dei na ka bynta kawei pat ka lad ai kam ai jam. Bad ngam da kren bun tien namar